Chumi. Bat ba. Hey. Hey. Jai jai. Mynta. Hadien la khia ma do. Pela. Mynta dang shu mut ïa mo. Nang mut liwan. Ïa, slap anda sngi. Leler to, tang ba long kam di beit ka picnic. All the best. Ai ba se. Anga se tu din ai se. Ai lang se. Ho ne. Ho ne, ho. Barem ba. Ho. Best mo. Ha? Ayo kane ong ki. Jaka. Jaka ayo. Jaka ayo. Jaka ayo. Bok. Dasan. Kan se, chipang bok kren do, tu chipor kren do, dang kili de. Bok de kusbi. Uni la ko. Te me pynji se chapri khmat pynji ruh de. Te ba don ding te ba mlong na mlek stai. Ano? Stai. Kuna. Sibet. Wat ye palat re. Nok palat re. Hap ba ba. Oh, hei, pynji khmat se me de, nok palat se. Me drone video ma ta. Oh. Hap mobile me de bahar ma tu. Ni de bro, best friend. No, his birthday to birthday? 24. 24, 24 birthday. March. And you will come, no? Oh, yes, no. I will come. Sa shisien mo. Oh, sa shisien. Sa shisien, uni boy birthday. Ni wan 23. Okay. Sa mi lupa. Oh. Te ngin leit phai 24. 24. Oh, full enjoy beit. Ngin rah lang bad ayu. Cake, cake. Kano mala? U cake, u cake. Nge, kada ka u cake nga shong ka mon jong phi. Oh, to. Ka bam ngan tip nga. Oh, to. Ba ora kynthei.